Ha ka pyrthei football ym ju long kaba suk ban ïoh ïa ka jingïaroh na kiwei pat ki khlur kiba pawnam. Hynrei u Zlatan Ibrahimovic uba la ñiew ïa u kum uwei na ki rangïalehkai ba khraw tam ha ka pateng jong u, u la mih paidbah ban kren da ki kyntien kiba khraw bha shaphang u Lionel Messi. Hadien ba u Lionel Messi u la bteng ban pyni ïa ka jinglehkai kaba phylla ha ka World Cup mynta u snem 2026 bad ban thaw sa kawei pat ka record kaba thymmai, u Zlatan u la ong, la thaw ïa ka football kyrpang tang na ka bynta u Messi. Kine ki kyntien ki la pynkhih ïa ka pyrthei. U Zlatan uba pawnam na ka bynta ka jingskhem jingmut bad ka jingshaniah ha lade, un kren kumne shaphang uwei pat u nongïalehkai. U Zlatan u la ong ruh ba man la kaei kaei kaba u Messi u ktah, ka kylla long ka jingjop. Ha ka jingmut jong u, u Messi um dei tang u nongïalehkai uba lah ban thep gol, hynrei u dei ruh uba lah ban pynkylla ïa ka jinglehkai hi baroh kawei, lyngba ki bol ba u pass, lyngba ki dribbles bad kiwei kiwei pat ki rai ha ka por kaba biang. Katkum ka jingong jong u Zlatan, ka sap jong u Messi ka long kaba kyrpang haduh katta katta ba kan eh bha ban shem biang ïa kum uta u nongïalehkai ha ki snem ban wan. U la ong ba ki paidbah ki dei ban sngewtynnat ïa man la ka jinglehkai jong u Messi katba u dang don ha ka madan, namar ki dang peit ïa uwei na ki rangïalehkai uba khraw tam ha ka histori. Ka jingïadei hapdeng u Zlatan bad u Messi ka long kaba kyrpang ruh. Mynshuwa kitei ki arngut ki rangïalehkai ki la ïoh ban ïalehkai lang ha ka Barcelona. Wat la kim shym la ïoh ban ïalehkai slem bha, hynrei u Zlatan u la ïoh sakhi hi da lade ïa ka sap kaba phylla jong u Messi man ka sngi ha ki jinglehkai bad ki jinghikai. Mynta hadien bun snem u Zlatan u dang bteng ban ai ka burom kaba khraw ïa u Messi. Kane ka pyni ba wat ki rangbah football kiba la leh bun kiei kiei ha ka kam ïalehkai ruh ki ithuh ïa ka jingkhraw jong u Messi. Ha kane ka World Cup u Messi u dang bteng ban pynkmen ïa ki nongkyrshan wat la u la poi ha ka rta kaba kham heh. Hynrei ka jingshemphang jong u ha ka madan, ka jinglah ban pule ki jinglehkai bad ka sap jong u ban thaw lad ban thep gol ka dang long kaba khlaiñ haduh mynta. Bun ki paidbah ki ngeit ba kane ka lah ban long ka World Cup kaba khatduh jong u. Dei na kata ka daw ba man la ka jinglehkai jong u ka kylla long kaba kyrpang. Ki nongkyrshan ha kylleng ka pyrthei ki dang pyrshang ban pyndon burom ïa man la ka minit ba u dang ïalehkai. Ka jingïaroh jong u Zlatan ka la nang pynskhem ïa ka jingngeit jong kiba bun ba u Messi um dei tang u khlur football, hynrei u dei ruh u bynta jong ka histori jong ka football. Ka kyrteng jong u ka la dep ban sah ha ka jingkren jong ki pateng ban wan. Haba u Zlatan Ibrahimovic u la ong ba ka football ka long kaba la thaw kyrpang na ka bynta jong u Messi, kata ka pyni haduh katno ka sap bad ka jingkhraw jong u Messi ka la ktah ïa ka pyrthei baroh kawei. Bad katba u dang ïalehkai, ki paidbah kin dang bteng ban sakhi ïa ka histori kaba dang shna ha khmat jong ki.